beli perlog bat ngaprian subha beng phisa sin pasha kan di YouTube channel ka jing benthmai te perlog sha beng sedang tuin pendam clear ka jing duai au beli pa ji baham neng long bakhoi ka kerteng ka jong me wan ka hima ka jong me long ka mon ka jong me ha khandong kumba ha beneng a try speech nga me melong sim try alpha but omega bas dang but ubakut me ie dengi ki breu hadu kata try speech nga me pendap pen biang is juga mujungi baro me da me ris mas kheringi na jing ma jing saw but me do kalang but ngi try speech nga hak po jaga jing e ne po jaga jing kemen disu be nga ngai ngo iki pa ro ki bam la le nam ta ka jongi we bi we but ha ni klem but try speech nga sko ba do kalang but ngi ha bang de play ka ting ka jong me ha bang de pe ke ka ba me kwa ban kren yang ngi try speech nga ling ba jaga bible disu be nga ha di klem but nga dwai me sko ba try kan ran ai ngi ka jing nang ka jing start ba ka jing so ka jing champagne na mi dup tip bas ko thu yak e ka ba me kwa ngi ba ngin le try speech nga ba try speech nga so ba bandar ka lang ba baro ki break pa pe ya ka YouTube channel kur khu ko do ki pda pen bia ju kam go jang ki badan ka lang ba ki ha ka im lang sa lang go jang ki ba ma try ki pop ki let ki kang jingi ki bang si me ma si po im jingi me ki ne ba ri pa nyu ki dam tam jisu amen haba ble ula thau ya kan ding perthai ula ong baka bha e mabute ba ek ba thau kalong ka bha shisha ba ula thau yo adam ba dia ka emru ba kila long ki ba bha e hendrei habang ipai ha kitab ko jong ka genesis ngang ni i ba adam ba ka em kila rangkang ya ka hukum ka jong uble ba uble ula be no ki na ka per eden ba andai kila mi na ka per eden kila yok khun bagi khun ke jong ki kidai ukan badu ebel hang ni i ba ukan ulong unong rep hang ni i ba abel ude unong ap lang brat mat ha ka bigas ki ublei ula ong ki ban ai ke jiknya ai ngo bar kini an ngot ukan badu ebel kilawan ra ya ke e ka bahatam ka baki kila ban ai mat hang ni ngilai i ba ukan wara ya ka jing rep ki so ki pai ki ba urep bat abel ulawan ra ya ikon lang berat badang ni gila i ba ublei ula pediang ya ka jingknya ka jong u abel bad hang ni gila i ba ukan ula dom bad ula skosi ba ublei ula pediang tang ya ka jong u abel bad ula penyap ya lau jong upara hang ni i ba ha ka jengmut ka jong ukan ula mut ba ula wara ka bahatam nam ta ka jong ublei la ki jhor ki so ki pai hang ni i ba ukan ru ula hak jemut ko jo sko bakla biang ka taun ti ka ba ujit kalong ka babet ndre tepat ba ka bokut kalong ka jingyam hang ni polong ngadon sa ka we ka jing khana bari thu e phi kadi ka ba jing khana ka dei ka ba shtha bat ka jing khana ka ya kum ne tadan we ubri ubruspa ubadan khon marwe bat uni khon ke ka ba upan nok pa uyo bat uni khpa ru ba udi khon marwe kat ka ba upan khon pendap yu wai u bat usaitan habawi i ya uni khna ulalai ban penshoy u lalai ban tap ya ki skor ke jong u bagi nom ya sko sho ya ka jegelap ke jong ktin ke jong blai atap ki khmat ke jong u baul tap reaction ter ke jong u bat uni khna ulai im ka jing im ke basko bha ka ba pahu ba pahai bat uni khna uladon we upar lok tau par lok ulong u ba bha basmat bane shi ya seng bat uni upar lok jong u ulam man ka por u ju khot u bane sha ka ji ya seng ndre uni khna jutre bandai bad upai dian nau tau parlok jo u bad ula ino no yau tau parlok ba bha bad uni khna ula le ban lang parlok bad ki khna ki baman bad ha ka chi lang parlok jo u bad ki ni khna ki ba sneu ula ngop bhashibun ki e ki ba sneu bad ula ngop ru ha ka jing di pen bu ai kum jo kini ki e baro ki ja ha yau ni khna namar ba ujiet hi dala de ya kan diglenti ba undia badha ka we gasngi uni khna ulakwa e kabat ula ong papa akwa bat ba uni ukpa da ka jingkemen ke bo khon ukwa penbiang ula ai ka kabat yau tau khna badha ka we gasngi onda uni khna ulakwa bandit kai bat ula mi nala yeng badda kabat ban ulai kendu halenti yau pastor bat uni pastor la kren yu la sneng yu la hikai yu ba la khor yu manwan sha ka jinga seng ndre uni khna ula kantai ba ula phai thadian khndiat tok
บัดอุนิวขนาดอีขลาดบัดอุลาเพดเวิร์ดบัดกันสั้นอุนิวปัสโซยูเอสโกยากระจิงสาวาบัดฮาวาอุเป็ดยากระตากเกะกระตากบัดเจียอุลาอีบาอุนิวขนาดอุลาตุงโคบัดกระตรอกบัดอุนิวขนาดอุลายาพาเชนอุนิวขนาดอุลากันตายาอุจิสูบัดอุลาเจียดยาลากระจองกัลตีกะบาอุอีบากะยัดเบ็ดอุอีบากะลัดลุยอุอีบากะดับตั้งดากะจิงสโกบาชากะบาอุลาบันเลกัดบาอุมมันเรเตปัดบากะตากะจิงยอลายลุยก็จะอูกันลามีอูชากะจิงยับที่ปอลงยีพายชาที่ proverbs กันน้องกะบาคัดเศร้ากันขัดกะบาคัดอาดอนกัลันตีกะบาอีกุมบากะเบ็ดยาอุบริวเรกะบากุดจงกะลองกิลันตีกะจิงยับที่ปอลงยีปุลิรูยากันขัดกะบาคันเรียวอุบริวอุบสตาร์อุเชปเตียงบัดอุกันเรียนากะบาสเนียวเรอุบาบีดอุเลเมงบัดอุชงานที่ปอลงหังเนงลายอีนะคินดีกิดขัดบางองดอนอาร์กิลันตีฮากะจิงเอ็มกะจองอุบริวบัดบันฮาบางจีดยากะตะกลันตีบัดอุบริวบัสตาร์อุติบยากะดูลันตีออนจีดที่ปลอกอินพายเบียงชากะไบเบิลชาวมัทธิอัสกะนองกะบัญโยดขอนกะขัดไลบัดขัดเศร้าตัวบสุดลิงบายากะขดอกบะเข้มนาบากะกะลวยกะขดอกกะบัจลานรูกะลันตีกะบัลลัมชากะบันจดบุนรูกิบายบสุดนากะตะกะนองกะบะขัดเศร้าเฮนรีอากะบะเข้มกะตะกะขดอกกะบะวิดรูกะตากะลันตีกะบัลลัมชากะบะอิมกิลองคันเดียดรูกิบะเชมยากะตาหังนี้ปรลองอีไลอีบาฮาอุมาทยสกลองมันโยบขลายบัดซาวกลองบากะลันตีบะเข้มหังนี้อีปรลองบากะลามิงีชากะจิงเงดบัดกะจิงบูดกะจงอียาอุจิสูบัดกะไรกุดรูบันบูดตั้งยาอุจิสูฮีบัดกันยายเนรูบัดอุจิสูลาดาวันกิจิงลาดาวันคุมโนกิจิงเจียฮะกะจิงเอ็มกะจงกีรูกินปะเดียงกินบูดใบยาอุจิสูฮีนามาอุจิสูอุลองกะจิงชิชาบัดกะจิงเอ็มเดหังนี้กะเป็นเองอีบากะลันตีกะบะเข้มกะลามิงีชากะจิงเอ็มกะบะบัมจุกุนกะลันตีกะบะกะลุดกะอีคุมบากะเบ็ดยาอุบริวหันเรกะโทยากะลันตีจงกะปอบบูนดังงีจีดยากะดิลันตีจองกะปอบบางอีบากะเบ็ดงีบากะลองกะลุดบัดงีบากะลองไล่ลุยรูงีละบางเลกัดกะบางอีมอนบัดงีละบันปสกบให้ละเดีกัดกะบางอีมอนนามบะฮากะดิลันตียอยากะมอนไล่ลุยบันปสกบให้ละเดีบัดกะจิงสกบหาจองกะปะไทหันเรกะบะกุดจองกะจิงเอ็มกะได้คลมอุจิสูอุสัยตันอุตับอิกิสกอร์กะจงอีบัดยสโกยากะกะเตนกะจองอุบเลUsaitan utap ya kikmat ke jongi bangin nai pulia ya ka ktin ka jong ublei but usaitan utap ya ka shintur ka jongi khnam bangin om duai ya ublei ti parlo kanu kalanti ka ba phikwa banjit kalanti ka ba khem ka ban yalam shau jisu ne kalanti ka ba kaloi ka ban yalam sha ka jingyap ka jingsit ka dei ka jong phi to blei kut khui phi we